Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kubleye phi baro kinigilong ki khubor bam takasngi. Hadin ke jingpin bed hagawat baningkong hapdeng ke Meghalaya bat Assam baladep bun kam shimla ai jinghun ya upat ba ke jilla. Bari kiseng san perthai kum ka Congress na kaliang UMLA kamau hati uba Charles Marngar ulawan Shakmat ban pinpau ba ka Sorkar ka day ban pinbeit pun ya ka jaka om ya kibriu haba pinsngo shakilar pathai khubor men ha ka arpnyo terik ujimmang ha Congress bhawan. Uba Charles Marngar uyathu wat Menteri Rangba ke Jilla u Konrad Kisangma bat Himanta Biswa Sarma Menteri Rangba ke Assam kidang dep yakren pinbet put biang ha ka benta ka baar hasorba Guwahati. Kum udukot ka Regional Boundary Committee na ka Block 2 unnum ailad ika Sorkar bakanne da ka Monnajong lada da minjulang kipat ba. Uba Charles Marngar kum unong mikmat balajit de upat ba udon kahok banyada ya upod usam. Uba Charles Marngar uyathu baka Sorkar kradep soy MOU barki arteli ki jilla hakawat beningkong kamsyam la ay jinghun ya upat ba. Kumta na kaliang utay UMLA un pyrshah ben. Kuat penong tangkat ni. Ada jenis syah nak kalian juga government. Tu ada pun sngap cua. Ya kesut jong pai ba. Kamut you government. Government ni kamut kapan pej ya kejengbet jengdan jong pai ba. Bangindo ya kando ke siap ke jong. Bangindo ya ke bepon kilometer ya ke jaka ke jong ke dik jeng tu kram. Haba ong penbej put penbej sam. Kabamut hi mendai ba nginyo iki bro. Kadi benginyo iki jaka ki jongi ki bari hok jong. Ta kadi ki jong tu. Tik iki jing sngau na kalian ke jonga. Long hapedeng jong ka sau ka sian jong ka jaj bendri jong ikat kani. Dengan sudai bang ade ben ongi ai nang ta ka border ru. Namar ba na kalian jong chief minister jong ka jala ka jongi. Ula stang ban ya kren ya ka second phase but chief minister jong ka sam. Te ladang iklat no ikani ka wai let se hapadang ki wai ki kendum kendram ka bangi ngidon iklat no ban keren ni kani ru kamlo yo kam saw yang itu ke ai ka bang buat benong ya ka government ka lomba hajing sha na kalian ka government ka de ban sngap swa na ka benta ka face ka ban ko la de ban sanya ki MOU hapadang armut ki chief minister ban akhmat ka jong union home minister Amit Shah te ki babun ki pyrshah ikani ngaru ka pyrshah ikani bat ki babun ki nong yalam seng balang ki pyrshah ki pajba ki pyrshah bat ki babun ki nong yalam ki snong ki thau jongi haki raj haki ma ki pyrshah ikani te kata ka di stan jonga pa pyrshah bat haki jing sha ka Sorkar ka dei ban le shwa ya ka ni ka fast face ka face ka ban ko kam pa dei ban kata ka face ka ba kata ka di stan ka jongi nga ai ka jingero namar ba nakaliang ka jongki ki dei hop ban le ngimla tu hi ban supai ke jing yam ke jing lenyar ke pat ba ke jong ngimla ban supai ki kma tingi ai ke jing ro ban nakaliang ke jongki bar kumwai ne ki member jo district council ru ila don ke committee menchwa ha ka ba ila don ke jing ku lang jongki clean of shar bar khan ba kala don hi ke jing ke na ba de berkata ban isu kemen ban nakaliang ki clean of shar kila le sedo syakut bat haba kila le syakut ke jing sha nakaliang jong government ke de ban skap swa kini balai kam dan tang ba kata te pendep sugoi goi te pendep sugoi goi gajing penbait lele te haba don gamon man penbait balai ngimla penbait tang ba katang gani goi kan yo ba kata gamon ga bangi penbait yo ngi pendem ba dei ki shaki wai besyep ting gede kata kan yo kata gamon jong pi penbait yo put usam kadai ru gamon ga jong pi be pendem pan